Ningkong nga aingu ublay ba ula panlaing nga ban yeng ka jaka de ka jingaye ka jungu ban sam ka ktin ka jungu ublay. Bat nga ai kublay piru ki ba yai i ban sha score ya ka ktin ka jungu ublay na ka por sya ka por to ublay un kir khuyu fi. Ka benta ka banga kwa ban sam pading jong fi kalong na ka gospel jung Marcos kalong ka ba sound ka de khot ka ba khat lai terter ka ba krens pang ka farsi jung unong bet kabang yu i ba yaw tau sembay balang ka kting ka jung blay ubala bet ha ka dok nun ka jong kibriu ka bala pensriem kum ka khandong hi ka man ka jung ublay kalong ba ya ka dok nun jong a jong fi on pendap de ka ktin ka jung ublay kum ba apsal Paul pen kan mau ngi ha ka bau tho ha ka siti jung u saki nong kolosai kal nong ka balai ka de ka khan riu wong to ai baga tien ukres kan dap kerhai hapo jong pi kata ga diga jing kamon ko jong blai ba on pendap yangi dau sembai ubalong ga tien ka jong blai bat haba uni sembai ubalong ga tien ka jong blai uyo ban bet hapo jongi la pendap yangi daga tien ka jong blai ka jingmi kalong ngin yo e ka jing ot lai po driu po bat his pasha kan ka jing ot ka bakrau kamot la de pikwa ban yo e ka jing ot jong ka jing kot jing khia ka jing ot jong ka jing roy ka jing man ma ka jing job ai ja kai ka ktin ka jong blai bakan dap apo jong fi kumangi ken mau ya ka jing pla ka jong usim David ha ka kitab sam ka beningkong suk to briu ba ka jing sngo ba jong u kalong ha ko kumutrai bat ha ka kumutrai upar khat snya sni te ulong ulong kumuding ubla thung harut ki wa ba sei la ki so hala ki ayom kisla jung ukim tlorno bat ke ei ka bule kan man ba ka pen kot ang tu ba ke ei ka bule kan man ba kanon ka jing pen man ba kanon ka jing job haba ka ktin ka jung blai kayo jaka ka do non bat ke ka bang kwa ban ya puson na pedeng jong fi ka ni ka sngi ka long haba ka ktin ka jung blai la kayo jaka po jong a jong fi tongin tip ini ka way ba udon pat unong syun ubanabar ubalong soitan upat ubayale kat bala pat banom ailat pat yaga ktin ka jong ublay bakan seiso apo jong ajong fi unom ile unile kat bala ban wengi ga ktin ka jong ublay ban pentron yaga ktin ka jong ublay bakanom seiso apo jong ajong fi namarla da utip bakan seiso utip bapin longi kristan gi baklan nakadaw un persang na ki boit ke jong haga bangin sepuli hakane ka lenong hang ni gospel jong Matius sakane ka lenong basaw ngin sayu i hang ni ya ki santli ki boit ke jong kumno ban pentron ya ka ktin ka jong ublay ktin ka jong ublay ka pen ken mau ngi batongin tip ki boit ke jong soitan bangin nangru ban yale persa ki boit ke jong soitan kan mau bo soitan umdan su ka bor ya ka bor ka jung ula de pan slot men bau Jesus Christ uyap lo gading pana henre ya ka mentau soitan udan tang ki boy ka jung par ka de yang ai piru ban tip ya ki boy ka jung soitan khnang ba unom la ban syukur yang ai pi long ka ktin ka jung ublai tong ni pe kum ni jayu haba ka ktin ka jung ublai kala yo jaka hapo jong a jong pi jayu tong ni pe ya ki santli ki jingja ki bau soitan upersang ki boy ka jong bantrai man wengi ka ktin ka jong ublay ko ong kumni ka baningkong galong ti uta unong bet ula bet ya ka ktin ti kini kilong kita ki baharul enti habala bet ya ka ktin bat haba kila yo sngo kumni ru usoitan ulawan bat ula rongno ya kata ka ktin ka bala bet ha ka doknut jongki ken mau bai di ktin ki boong kumni usoitan ulawan bat ula rongno e daga ktin kabla bet haga doknut jongki nga ju perkhat men suaba let's say ndalawai jing seng strai soitan unsa persang ban weng e daga ktin daga doknut henry habang ala puli bahang ni ngi ba kumni ka umut ka khlembat por u soitan marsin lon bet e daga ktin ka jong blai haki para bangai uyale kat bala ban yo ban trai
kumtu mane kumni ban wengno wot ya ka ketin ka jong blai naga donot jongki namar ba utip balada open slam ban wengi ka ketin kan pelongi kitu ki brio bakat kin ngej bat bakat ka ketin ka sedang basu thiet na daw yele kal bala ban wengno kloi ka ketin kata ga de ka jing tmu ka jong namar ka jing shun jong satan kalong ya ka ketin ka jong blai mar ka ketin ka jong blai kan wan ra ya ka jing kala ha ga ki brio ki pediang ka ketin akin mau ya ka tu ka ya kendu iwe ikong hakini ki snem ki bala lain ita di ikong iba ju iye bah ban le jinge seng naki tayo si ki tayo is ngotenat ban le jinge seng iba ju le jinge seng baro si snem ti ha ka bakut jong ka snem nga ya kendu bat nga kum kli ka we ka jing kli i ka ba perlong i ba in perkhan nga kli ka ni ka jing kli i nga ong kong paro si snem pila le jinge seng na katayo si katayo ban le ban sa score ka ketin ka jung ublay yang hoon to ya thulem se nga ka ka ketin ka jung ublay ka ba phida kin mausa ka ba khata i phi ka ba pen kala duri phi bat hamar kumta hi ita ikong iba layo sngowi kata ka jing kali ka jonga i persang ban perkhat ba ondai la perkhat i jubab kumni iong te si sha phi ong ba aklam kan mau ya katu ketin ka jong ublay aklam kan mau ka bala kren baro si snem aklam kan mau hadu ba sedang snem hadu bakut snem ka si sha la kren pan hadin katu kat ne snem nga kendu biang i ta ikong ka sngosi ka long ba ta ikong ila artatin ni ublay im nge chu wat ublay ru iong bong ni ublay ba le sikliang i kren kulmar istang ban hap na ka jingeng bat nga skuthu kane kawan ja ha ka jing im jing ikong kada kalong ilong tang inong let jing seng ila yo sngoy ka ktin la bet i da ka ktin ka jung bleh ka don ka jung i henrai i klem sumari la de ha ka ba u soitan kumtu uluteno shimno e ka ktin na ka donot ka jung i kata ka thong jung soitan ki jung bleh yang nga ya phiru na ka daw kat uile kat bala ban pen so samthia yang nga ya phi haying mane uyele kat bala ban perlong yang ay pi bagi jingmut jing perkhat junga jung pi wala lagi don haying mane wala lagi pule ga bible henry ki jingmut jing perkhat kin lech chene satai kan mau bangi don kam ban sarai ga jingmut jing perkhat ka jungi ban perlech jingmut ga ketin ka jung blai long ko ba ong ka mary hadin bakala yo sngo ya ka ka bau angel gabriel wong ya ka ketin ka jung blai ka bau angel ong ka mary ka ong kumni ai kan long ha kat bakum ka ketin ka jong me ka klip mat ka meri ka diang ni ka ketin kata ka ketin kalong do long snam ka jing im jong ka kata ka ketin ka klalong ka kamba ka jing im ka jong ka ka daw ki jong ublay to ka ketin ka jong ublay ka banga bat ma phi ni yo sngo kam dei tang bangi yo sngo na ka score ka ketin ka jong ublay kam dei tang bangin yo sngo ya ka ni don kam banda perkhat ya ka banda puson ya ka ki jingmot jing perkhat ke jongi kitab sam ka ningkong ka ong uba ka jing sngo ba jing uha ka hukum utrai sngo ba ban puli sngo tenat ban sa skor ban haga ketin ka jing utrai pan u perkhat ya ka senyasni haga klip mat ka ba phi perkhat ya ka ketin ka jing ubleh ki jingmut ka jong phi puson ya ka phi pen kan mau ya la de ki kular ya ka ketin ka jing ubleh kata ka ketin ka jing ubleh kan mi thiet bat kita ki thiet ken ngam sepo dok not jong phi bat kan kalalong ka bor haga jing im ka jong phi kan pelong i phi ba ka ketin ka jong ubleh kan sakalalong im hapo jong phi kata ka de ka jing kwa ka jong ubleh pat u soitan uniele kat pala ban weng i ka ketin ka jong ubleh na ka donut ka jong phi tongin bat scam i ka ketin ka jong ubleh ka bangila yo sngo da ka bangin jit ban ngej ya ka bat ban puson ya ka man la ka sngi haga jing im jungi kata de ka buik ka baningkong jong soitan kalong kumni usoitan ulawan ban rongno ya ka ketin ka jong ubleh na ka donut jong ki ka arpat ka buik ka jung lada umla ya ka buik ka beningkong ka jung ban wengi ka ketin ka umot habau la yu iba kilange kila bat ya ka ketin ka jung blai yu iba ka ketin ka jung blai kala sedang ban khilung hapo jong ki upersang pat sa ka buik ka baar ka jung kata kalong ka khot ka bakhat nyeu ong gumni haba kan ja ka ba jenjar bat ka ba leben sngap persang da ka buik ka baar ka jung kalong upersang usoitan upersang wan ra jinge pat hai tai bangen lani hai tai brio ta ki brio ki bapdiang ka ketin ka jung blai na kata kata au piju sngolengo
Dan buon ki bangai ki sngolang ngo ki ong kum ni. Kumno kum ta habang ila kelabamut ngila IT show blay ngi mat jing ban. Ngi sya le ben ban. Ngi sya try snew ban. Ngi sya wo dang ngila persang ban im ka babaha henre ki keno ngi bangi dei basnew. Ki perlo ki baju i yangi ki persang ban pet yangi de ki weipat ki kaman. Teng ka jingkot jingkia ka hiar ban. Teng ka kamai ka ji ka yok ka kot ka hiar ban. Teng i kumba ka kenrum kenram ban ka ying ka sem. Kumno kumta pila ban kali. Tip yakini ki baro. Bakini ki jing ki bawan ka jing im jong pi. Ki dei ki jing tmu ki jong soitan. Mde ya pi henre dei ka ketien ka jong ublai ka badon hapo jong fi. Ketien ka jong ublai ka badon hapo. Soitan pi tip em kliau da pet ya ka ketien. Hapo jongi pad wile kat bala ban pentronya kan ada ka dau nyot yang ide ki jing Patip ini ke way. Tongin long ke bastan. And I mean simi pi de ka ne ka jing hikai ni ka janmin. Tongin am pet ka jing Tongin pet ka ketien ka jong ublai ka badon hapo jong ingin sumare ka ingin ai jakaya ka pakan seiso naman ngitip bala da ka jing ka ketien ka jong ublai kan im hapo jongi in yo ka jing ot ka bakrang in klan in job yung nong syun. Naka daw nginom plet jing mo di ka jing Tibi ni ka way bala da pi jit ban yo try ha pedeng ki jing pin yo try wat ha pedeng ki jing pin sanya ayu wat ha pedeng ki jing Ketin ka jong play ka ong kumni ka siti ka nong room ka nong ka prang ka ba aru pra. Ha kita ki ba yo try ki try ka ban pen ba sudah. Ki ka ba kan thop ki ki jing jabo ba. Ki jing jabo snew ki ya try ban pen ba sudah. Ha kita ki ba yo try. Nakata ka daw wat kuslay nam ta ki jing yang skema ka pedeng ka jing tip ini ka way lada ka jing ka jura ka jing jong pi ka ba mun ba ka ketin ka jong play ka la sedang ban po jong pi kan naga daw ki jong play tongin nginam kuslay ka jing ka jing ki de shibanta jong ka jing ni tip ba selndat ka jing kan ka buram ka ba krang ko play sa kop naga menta jong apa jong pi naga daw soitan uniele kat pala ban penjen jaringi tip ini ka way lada Ublay jong ulong bakraw. Ki ju ki atiar ki busotan umur ban kata ye fi da kita ki ju ki atiar hi. Ublay un penlong penban ka jing kerku ye fi. Laga daw yang scam buru try pedeng ka jing Sumari ka ketin ka jong ublay. Sno scam ka ketin ka jong ublay. Ha pedeng jong ki jing Wat long ku belong ki nong Egypt. Wat long belong ki kun Israel. Men bagi don hari klau. Adin bagi kun Israel ublay wala saya ki ka jing alam jong Moses. Nari Egypt la sayaki but la penyai lembaga riklau aga bau bleu tmu ki ben poi ki syari kanan henry tang namar ba hari klau ki mat sibun ki jing ki kun Israel ki don ka jing tmu ban dai pai pat se Egypt ki ken mau biang ye ki Egypt ki tmu ban dai pai biang henry Moses yalami ki baki de ban lai ban pen poi la di hadu hari kanan Begitu kan kita berkunjung kita nak syai kita jing ki begitu kan kita sepaidin no. Tan buon kita banget kita paidin hap deng jing kam dei yang ai pi ban paidin ke jing hap deng jing kade yang ai pi ban yang scam ber fry hap deng jing ublei tip tena mata jong fi kita jing jong fi ong ga bible ko ong kum ni. Begitu baro ublei un pen kelai ki bakin long. Naki umat juga jing sengusi sakai umat juga jing kemen. Tong ini pej pengapan sa kabuit kabalay kajong soitan lada umla ban pentronya ka ketin kajong blay ka badana po jong ajong fi ngi yang scam badua pedeng ki jing ngi ngai ya ka ketin kajong blay hagi por baro persang pat saya kan ka buit kabalay kajong u kata kalong ki jing khuslai kane ka perthai ki jing khuslai kani ka de ka pop ka ba babun ba ki kristan ki ale pop baro manakasngi Kajing kuslai ka de ka pom. Habau bleu ong wat kuslai tengim de ban kuslai. Ladangi kuslai ka mon ngi pom. Kajing kuslai ka de ka ta kain ka pen pau bangim nang ban sanya eu blei. Kajing kuslai ka de ka ta kain ka wangi ka tenrai jong kahi kawan kajing sarong. Kemau ba kajing kuslai ka de ka boj jong syaitan kumno ban kejap ya ka ketin ka jong blei. Kumno ban tap lentang eu tu sumbai u bala sedang ban kilung. Haba pitung jing tung. Ngile kumno bangi tung jing tung ngi persang ban wengi kan no ka pen wet eu tu jing tung kum taru ka jing kuslai ka de ka tagain ka pen wet eu tu jing tung ba unam la ban kilung ban san kanang ba un sei so
Takadaw usoy tan uli kalbala ban penkuslay ki babun ba ki bangeng. Penkuslay sapang ki khon kumno sapang ki khon jonga kumno sapang ikurim jonga kumno sapang kalawe jonga kumno sapang ka kamay ka ji ka jonga kumno sapang ka jingkot jingkia sipun ki jingkuslay. Don bun ba ki ba du tia du dem tang namar ka jingkuslay. Kimbang sa haba ki bam namar ka jingkuslay. Kan pelong ki suki ki yopang kan pelong ki ba ki telot teng ki poisa hospital hadin bala pa check up la test de ki test ki ba bun jan hospital la shemba mlap jingpang kadaw baro mdei ka jingpang hapo jongki kadai ka jingpang juki jingmot jing perkhat jongki namar ka jingkuslay jongki kema ba ka jingkuslay kadai ka atiar ka jong soitan kumro ban pen tronye phi ban kejap no itu ka jingkemen jong utrai ban kejap no ka ketin ka jong ublay na ka jim jong phi kemau tungin pen kemau yu phi leng ba ka gospel jong Matias kalong ka ban riu ka dekat ka arbusan kong kumni namar kata nga ong api wat kuslay yala ka jong ka jing im ya ka ega phin bam ya ka ega phin di lane ka lemne ka met jong phi ka ega phin kop ine ka jing im jong phi hato ka jing im jong phi kamlong kamkor bane ka met lane ka met bane ka jangkum to khmi thu ek sim bneng bakim ya bet lemne kim ya on lemne kim ya lum lemne kim ya thi pen banu kupa jong phi abneng ubsaya ki phi phim long ki ba khamkor sibon banyaki kata ga diga jing kren ki jong Jesus Christ wong wat kuslay phi kita ki ai baro wong wat ek sim bneng haba pen ken mau ek sim bneng ngim ju i ba ki sim ki kuslay hendre ke ai ka bangi ju i ki sim kalong ni ju i ki sim barabor ba ki ruai ki siaw ni i ba ki bam ni i ba ki thiasuk kata diga jinglong ju ki sim kaba ublay kwa yang ibangin sim nuksa na kirukum ju wat ek sim ki bom don haki kata ka jing perkhat ya ka ingan bam ka igen di ublay busaya ki kanu tam yang ngaya phi ki sim ki ba im tang kato kan snem ki la yapno ki di ki jing thau ki ba ublay u thau da ka ba u su kren ki la long uda sumari ki uda besaya ki kanu tam manga ma phi le ki ba de ki jing thau ki ba uda thau da ka khti ki jing uhi pada ka dur ka jong uhi balai ba ublay uda thau ya nga ya phi hagasngi ka ban riu balai ba ublay thau ningkong kasngi ka ban ningkong si ba ar kasngi ka balai ka ba sa ka ba san balai ba thau khat do yangi u thau shwai ki ai kani ka boro ka pen pawi ka jinglong krpang ka jongi ba u pen kre shwai ka jingdon kam jongi shwa ban pelong ingi shwa ban thau ingi ken mau ba ublay ula dep pen kre ya ka jingdon kam ki jong pi naka menta ki singi ki basa khamat jong pi kumba ula don ringkat ula kerku ula pendap ki jinon kam jong pi ya ki singi ki bala dep ki jong pi hato un ino se ki singi ki basa khamat jong pi hato un sha se ya pi ba phin ya dang ba ka por jo ki jing sha thangan utrai ulong pendap jong pi utrai jongi ulong uken ukupa ubalayo ilupa ya ka basa khamat jongi uban sumarengi kadao khting ka jong blay ka ong wat kuslay kata ka jing khot jing khting ka jong blay ladangi kuslay pen ban kan penlong yu soitan ba unyo ban kejap ya ka khtin ka jong blay unyo ban ko wat kuslay ndo kurim namta ki khon ki khti namta ka lawai ka jong pi haba phila duai te phila dep ban duai haba phila dep duai ka kamram jong pi ka basa ka long nang ban sanya yu blay don nap ding jong pi don ye ka ba ya ka jinglong ka ba kuslay sa himani ka sinjam ka tagalong kan mau ka ktin ka jong blay ka baong ka jingai ka jong blay ka dabbiang hi pat kuslaim da ka jingko jikya ka jingai ka jong blay ka dabbiang hi hapdeng jong ki jing jet ban ruai ban yero yu blay ka tadi ka lenti bangin job ka jing kuslai bang ruai ngi yero yu blay ka wan ka bor ka jong blay ki ken sa umno hawa ka jing dorkat ka jong blay ka wan jet ban duai hapdeng jong jing kamle le jet ban duai pen krayu blai hapdeng jing kada yang ay pi ban jet ro ban kemen utrai ada don ki tang ki ba pen ngosi sudah ya pi pet sakadiang sakamon tang ki jing ngosi sudah henry pet utrai jet ban kemen yu
namar pidon yu ka jing em lada pidon yu jisu pin sa download ki baro ki kamba kin sa ja ka jing em jong pi bat kum juro tuai hu mun sim bat sa ka wei pan lai cha ka jing seng lang wat song marwei ka jaka ka ba kendong mi nang ta lai cha ka jing seng ya ro yu blai pen kra yu blai shakriu manoi pi ka jing slai kin sa kan rian ka jing jong pi pin sa i ki kamba blai sa le kamba ula ong lupa te ka ktin ka jung haga kitab Ecclesiastes kal nong ka balai ka khot ka khat wei wong ba ka ayom ka jung blai ki trai ban pen bah sudah haga ayom ka jung blai ki kin klalong itnat sudah haga ayom ka jung haga por ka jung blai ikurim jung fi ki khun jung fi ka long ying ka jung fi kan sa itnat haga por ka jung blai baro kitu ki ba chngai no blai kin sawan pai show blai kumbo wan pai kun sang oria taka daw to yeng scam ru try apdeng jung kini nginom jet ban khuslai namar ka jing khuslai ka wan nau soitan hendengi jet ban shanya yo blai wat apdeng jung ki baro tong ye pet ban nga sa kawi pat ka boj jung soitan ka basaw ka long lada umla ban pen khuslai yangi un persang pat sada ka wei pan namadon kibriu ki bom tre ban khuslai ka jing khuslai kam don jaka ki henrei usaitan udan da ka wei pat ka jing tmu kata ka long ban sedang ban syukur yaki da ka ban pen be bra yaki ya ka spa jung ka perthai sedang ban pen bu apo jung ki kata ka jing i spa ya ka don pun pa kibriu hadin pa ublei lo kerkhu ki klet yo nong kerkhu ki bun kam bar ka jing kerkhu ki bun kam bar ki langtam ki klet ban wat yo blai naga daw ka donut ka jongki ka sedang ban pai sa ka spa ki sedang ban i ka spa kan mau ba ka sithi ban ningkong Timothy kala nong ka ban riu ka khot ka ba siphau kong kum ni ba thiet jongki kan jabat sni baro long ka jing isbai kan mau bala dangi ni bunkam hagi kam ki jongi kalong ka ba dei bangin bunkam bangin tray ngin kta ngin kamai kin kaji ngin pelut sibun ka por ha ka ban tray ban kta namar kata ka dei kamon ka jong blai bangin rius pa bangin dan sibun ka pisa ka tingka tang batang ka wei kalong kan ma ba ka spa kam dei pat ban long ka kenran ada ngi ye ya ka spa kan kalong ka kenran ada ka kalalong ka kenran kan kalalong ka kenran ka ba sniu pat ka jing im jongi kan pen sniu yang hi wadai ba ka spa kan long ka kenran jong fi wadai ba ka pisa kan peniat ya fi wadai ba kapisa kan long kenrat ya fi henrei ai ba kan long tang ka sakri lada kalai ka sakri kan kala long ka sakri ko bah ka jong fi tongin jiet ikne ka wei ba pedeng jong ka jing bun kam henrei ngin don pen bani ka por baru blai ngin wat swai blai ba de ka hok ka jung ya ki ai on salang tam yangi ka thong ka jung setan kalong kumno bangin ban pelongi bangin be brai saka spa jong ka perthai le ayu ngan yo lot ki ke jong ko perthai la dengan du no e kam siam kade yang ai pi la dengan yo pa di Jesus Christ kin mau ngi yo lot pa ki baro bat ka jing ruspa ka ba sisa ka spa ka ba sisa ka di ka taging ka spa ka ban tan yu pi so blai hi ndai ka spa ju ko perthai kan pen klat yu pi yo blai maka spa ka ba sisa ka wan na ka jing ikan mau ya ka jing ong ka jung Johannes ka sithi ka jung ko balai ka khot ka ba ar ka ong kum ba ka roi ka men sim jong me kum ta men roi ha ki bat men khia kran hapdeng jong ka jing tray ki kam ki jam ka jing pen roi jongi ya ka jing don jing em ya ka spa ka phau jongi tongin pen roi ru ka jing long sim jongi bangin roi ru ha ka jing long sim khnang bangin nam sha syukur ha ka ban i ya ka spa batong ya pe su ban nga ya ka ba khaddu ka boy ka ba khaddu ka jong soitan kumno ban kejap ya ka ktin ka jong blai ha ka dot not ka jongi kata ka long ka tho ong kum ni ki jing kwa brai sapang ki ki jing kwa brai lani ka tin pareng ki ong ka los kata ka jing kwa brai ka jing kwa palat pi ka jing kwa brai kanu ka babha lani kanu ka basniu lada ngilakwa palat kata ka di galas kanu ka balak kejap no ya ka jing lo sim jungi kata ka di jing kwa brai lada ka di babha lani ka basniu
Don bun bat ki breu ki ba ho ya ka basniu kim da be henrei ya ka ba ngidan kam ban sumar bahai rade na ka jingkwa palat hoi ka long ka badai bangin kwa ba ka ministry ka bangidon nani ka kam ka bangidon kan long kan crown kan yar henrei la da kata ka jingkwa ka long sabar na ka mon ka jong blai kata ka de ka jingkwa ka basniu ka jingkwa ki ba penlongi bangin bu no yu blai sarut in klet no yu blai kita ki jingkwa brai ki ban pentronya ka katin ka jong blai hangni ko ong haba kita ke jingkwa brai ki yo ban rong ki kejap no ya ka katin ka jong blai kat ba kamla ban seiso wadai be ke jingkwa brai jong ka do in control ya de na ka jingkwa palat la ka de ka jingbam la de ka jing la de ka no benta kam de ban long hadu bangim don bor shu ban sansari ya la de tongin nang ban ong kuma apostol Paul nganang ban hun ki baro to ai ba ka jingkwa brai tongin job ini ka jinglong ka ba usaitan uprasang ban pensoi ngi ka jingkwa brai ngino mailan tongin sumari la ne ki santli ki boj chung usaitan ka ba ningkong kalong nginom ailat ba usaitan un lute ya ka ktin un shimno ka ktin apo jong ngin ngej ya ka ktin imbat scam ka ba ar kalong nginom ailat ba usaitan un pens yo ingi tangi ka jing henrei nin yang scam utra ya pedeng ke jing ngin yo ka ktin ka jong play ngin pech ka ktin ka kular ka jing pedeng jo ka jing ka balai kalong nginom ailat ka jing khuslai ngin dia ban sanya yo trai haka jaka ban khuslai ngin ruai ngin yero ngin sanya yo play aga sa kalong nginom ya ka spa henrei ngin yo trai nginom bun kam bat ki langtam henrei hapdeng jong ka kam ngin don ka por ka bun baru trai wasan kalong nginom ai jakai ka jingkwa brai bakan sangsarangi ka jingkwa brai ka jungi kalong ban le ka mon ngi be brai ki basaneng oma ki bakando kata kalong ka pelongi baka ketien ka jung blai ka bas don apo jungi kan khilung kan seiso bat ka bakut kalong ngin yo ka jing ot ka bakrau haba ka jing ot kawan kan oi phi long ki breu kumbo ngila pule mene kumba ka roy ka mensim kumta phin roy ki baro bat phin khia kran to blen ker khuleng ba kani ka jing pule ka tin ka jong blai tongin seiso nang ni sakman tongin sumar ba ya ka dok nut ka jongi ba usoitan unom yo ban kata ya ka tin ka jong blai po jongi odana pleng jong phi sngo thu ba kadon ka pitlot barabor kadon ka pop ka ba phimla ban yele katu ka tin ka jong blai ka ba phi sumar hapo katu kan pen khlan ye phi ka wege sngi pin sa ot leng khot leng khai de ka pop ka ba ju te chukumi phi de ka tin ka jong blai to blen kur khu ye phi ublen ya rap phi ene duai trying awana khamat chume na aingu ime rambat me ka tin ka ba ni pule ni ka janmet ko try ani ka sngi mga duai men ker khuru ye baro ki ba ye ban sa skori ka tin ka jome ba gani ka tin ka bala bet apo jongi nginom ailat bo soitan un yo ban luti henrei ngin bat ye ka ngin ngej ye ka in ai jaka bakan long do long snam kan seiso apo jongi bangin yo e ka jing ot haki sngi ki basa khamat ko try mangi kwa man long ki kristan ki ba khlan kristan ki ba job kristan ki ban yeng scam hadu ko bakon bangin long ru kita ken kristan ki ban long ki atiar ke jung ublai ki ban pan kelon yu soitan ba diki ba dika bor ke jung ba dika jing tre ki hima ke jung bangin long ki atiar ke jome ki ba long ka jing kerkhu haki sngi sakman ngai ngo mes ngo ke jing duai haka teng jisu nga duai amen ban amen Bless you, bon.